Jingu bat kaburam Jingiaseng U Trai Nongpen emu jongi namar ka jing sumar ka jing long rengkat ba ka jingalam ka jong u ya ka jing em ka jongi na kuai ka pos kuai pan ba kumni ku mangilong ka ditang da ka jing ai ka jong Blei na kaliang ka Jingiaseng Samla ru hakani ka por ka bamanta ipidang sngewbha ya pi iwei pa iwei baroh ki para bangeit ki ba ya shemmanta ban ya pet ya kani ka program ka jongi lingba ka YouTube channel bagi ai ka jingkhu Blei ya pi iwei pa iwei hakani ka por bat nginget ba U Blei hi unlon lem lon kan bat un kyrkhu ka jim ka jong pi iwei pa iwei haswa ka bangin ya shaprang jong ka jing shakri ka jongi hakani ka por nginya ai ti ho Blei hakmat ka jing duai tunginya duai ni aingo yeme kanran nakabanta jongani ka por ka bokodor ka bamila sha sngewbha yangi kum ka Jingiaseng Samla banginyo bangin rung hakani ka yeng ka jongme bantei ya ka duwan ban aingo thang ya ka jing shakri ka ba em ka jongme ni duai atrai ka jinglong ringkat ka jongme atrai ngi hapo jongani ka por ka bamanta ya ki benta baroh ki bakum ka Jingiaseng Samla ngi de ban pendam ba ki nong shembanta hi baroh ba ki ka ba ki pendam atrai kanlong da ka jing ai bor da ka jing don dekat ka jongme nges khamru atrai ba ka ktien ka jongme atrai kanlong ka dawai ka bala ban pen khia ya ka min siem gi jongi atrai nges kham atrai ba lingba jo ka ktien ka jongme kanlong ka jing kyrkhu yangi iwei pai wei baroh ki basngap ya kani ka program ka jongi ha kani ka por isne ya ka ba min long lem don dekat yangi ya ka por jim jongi ka brang sa hi boro ko kan ran ya ai tingi bu tingi shania ha ki sangti ki ba khot ki jongme kan ran sngo ki jingger pan na bai kini boro ngingu ngidam ngi pan kerpan haka kerteng ka ba em ka ba don bor ka jong try no prim jungi Jesus Christ manta ba sidu ki bom jukut ru amen nginya ya shoprang ya ka jing shakri ka jongi haka ni ka por da ka bangin shim banta lang ya ka ba haka jing roi ka ba arspa lai phau ka jing roi ka ba arspa lai phau shipai jong u jisu renti baro lang habariu ka tu roi yang intur shoprang Kristu kapten jongi ubadon bortam saga jingjob thiau yangi uyalam lagatma kanang jor lelei wat kanran shania tang hu jisu daima ubashan hadian bangila deb ban roi kani ka jing roi akarpat yi miss Indalam Pyrtuh wen sngewbha banyalam yangi haga ba pulis dang badwai kumtu boro laitli ki dikhon lembat ka chorus ka jing roi ka ba arspa lai phau Shipai jong u Jisu renti baroh lang habariu katuroi yang intur syaprang Kristu kapten jongi ubadon bortam syaka jingjob thiau yangi unyalam lakat makanang jur lele wat kinran shanya tanghu Jisu deima ubashan hajing syakriya u don kakam kerhai ki bahap ban kring pat pen shat ki baswai man kasngi kaporhi yungin kin tiu nam shaka jing job thiau yangi unyalam lakat makanang jur lele wat kinran shanya tanghu Jisu deima ubashan syaprang tungin nang tur hakal yang utrai ya lap ya ka gospel ya dru hajing syai hukum jong ungen le bai nong ai kandam sha ka jing job thi yao
yangi unyalam lakat makanang jur lewat kenran Shania tang hu Jisu de ma u bashan Shwai ke bangan let akmat U Blei ke jing duai ngan pensengau kat tu kat ni nak ketien ke bukut ke jong u ya ke bangi la ban syam nak kesti ke beningkong u Yohanes ke lenong ke baar ke khot ke bakhatsan kum juru nak ke lenong ke basan ke khot ke basan bat nak kesti upol ke baar ke Korinth ke lenong ke basan ke khot ke bakhanyo ke ketien ke angkum ni Piwat ia ye ke perthai lemne ye kita ki ru ki ba ha kata ke perthai Lada nu ru u iet ya kata ke perthai kata ke jing iet ukpa kam don shu ha u. U uta u ban job no thiau ya kata ke perthai tang uta ken u bangeit ba u Jisu ulong u khun U Blei. Kumta lada u ru u don hau Chris ulong u jing thau bathmai ki ru ki barim ki ladu no hakmi ki baroh ki la jialong ki bathmai. Tu ngin le kamat U Blei ki jing duai. Kukpa jingi bah beneng ni pa sai sin ngwan bandemret hakma ki slajat ke khoi mentang ek jome ngimla klam na aingu imi ki jing don rekat ke jome ke ni kesngi baroh ko weken kupa bat kad hadu ke ni por klip mat kum ni kembangi long ke ki jing ba ke jing snei ke jing don rekat ba ke jing ai ke jome ngi gen kupa ko ble shibun gen try ke mam shim le no ngi we pi we gen try mi penla ngi ken kupa kum ni sai sin kum ki khun ki jong mi bangin yo ban kio ke ying ke khoi ke ban tang e ke jong mi hoi ken kupa ngi ik ti ke badon bor ke jong mi ke baju ye la ngi na ke por ken kupa ba de hadu ke di ke por ke mat ke minta ngi i ken kupa ba kum ki khun ki jong mi ni don sha po ta ke jing ka tham niang ke jong mi gen pa ku ble spun gen pa ke jing ida ke jong mi gen try bar hadu ke ni por ke bamenta gen pa mim shim le ino ngi gen paendre me ai bor ngi halak sngi gen pa bar ke ni ke por ngi wan bandam bandwai khmat jong mi gen pa menang isnei gen pa ke Jingiaseng Samla ke jong ni menang he lam ka na ko we ke por ko we gen pa ban ngi duai ro gen pa ke jing non dekat ke jong mi e ke nong he lam ke jong ni gen pa na du ki nongket kam ki baper gen pa menang ye lam mi ki na ko we ke snis ko we gen pa bakin man that no ti pa men skri kerteng ke emer ke badun bor ke jomi andre menang ye lam ki gen pa men te som mi ki ke jing blei ke jomi gen pa badu men sim jomi hi on yo ban ye lam ki ha ki por baro gen pa bar ker pang e nongkren I badan ke benta ke kraut pa ben sami ko bor ke tien ke jomi gen pa to isnai men pen chat bor mi I gen pa ho ke jing kre ke long ke jong I gen pa ring ngai scam pa ba ke jing pen slek kan wan ka khat ke jong mi kan pa ba ka we ka ken tien ka ben mi no nak shin tur ka jong I kan num let phai thli te pa ende kan de yo ja ka ha ge do not ki min sim ki khun ki jong mi kan pa ya ka ba kin sa yo ban kmi ban pedro kan pa ya ka program leng ba ka YouTube channel hi jong ka balang kan pa isnai ma me men ya lama me ngi we pi we kan pa bang ngets kam bang em kini ki sngi pa mi I ti pa ba ka perthai hak bangi em ki pa ke datang de ki jing le kan ko trai ba ka perthai hi kan ko trai ka terwai ngi shibun ti pa ki jong kain pa abangi le ki kmat ki bagan ja brio ki bagan ja do ki jong hi abangi pe ka hang trai ngi ki ilong ki ba ide na ka benta ka jong hi kan pa ringi duai shmi kan pa bakum bamila khot ingi ka kerteng ke jongi pa kum malesios pa ingi ka snam ke jongi pa minum ino ingi minum sha pa ingi bengin iet ka ka perthai lemne ki ki badon ha po jong ka ken kutraendre menang ai boring ingi pa bengin pledging mut iki ba shaneng ti pa ba hangta ka don mi don ma me ti pa ba hangta ro kan ko pa ngin yo ban pa lang ha ka buram ka jong mi kan pa to ya lama me ngi kan pa ba nga flash mi bangi long ki batlot ti pa ba klem ka jingerap ka jong mi klem ka jingelam ka jong mi ngim la ti pa wat ban jam tang si sen jam ro kan pa ndengi duai ki jing pen chat bor ka jong mi ki jingelam ka jong mi kan pa ho oi kan pa ha bangi em ka ni ka perthai ka pen I ngi ki shibun ki ti pa ya ka ba ki kring pa no kan pa ngi kum ki khun ki jong mi bangin jingai no na ki yeng ka jong mi bangin lum sngewbang shu kan pa ben snga watang I ka ktien ka jong mi ndengi duai shmi kan pa menang penchat boring I menai boring I pa bar ker pang ru ikta
ki bala syate ki bala syakum hagi bor jong beman hagi bor jong kejingdum jong kenik pertaigan pa wanam syak kin ko trai makin chu sngauhun kin ko pa banyak kursum keti berkenik pertaigan ko trai ndai men ai bor ki haba mikranya ki kin pa rak tak sor ke bajam jai ke jomi to ai bikin yo sngau bat kan priang e mir kin ko pa bikin yo banwan phai pat je kasem ke jomi kin pa kat no mi apte pa ki khun ki jomi e ka ba mi la khot ki kin pa hakata ka sngi e ka ba mi la bu kerpang na bata jong ki kin pa ikaba kinyo benwan pai bat skiing ko jomi tu isne mi kin ko pa menang ai bor ki kin trai pa menum sha kin ko pa ba kin doni kata ka jing sngo po jong ki kin pa ike e ka kami ka bakila le kin pa kanu ka jing palat te pa ko mami ong te pa ba ka jing palat la ka long na du mi ngi shu step ngi kin pa ka jing palat ka jong ngi ya kita ki jing palat ki jong ngi mila map e kita kin ko pa wanam sha bengin shong kin ko pa ha kita ki pop ki jong ngi bengin sngo kin pa kam long ka bade yang a belet khamat jong mi ndrei pen long ngi kin pa kita ba sngo ret ki ban wan khamat jong mi kin ko pa ki bala pendem ret ila ti shu khamat jong mi kin ko pa bengin yo i bat ngi yo sngo kin ko pa ik ko jong mi kin ko pa bangin yo kin ko pa ben wan da jing sngo red bangin plai kita ki pop ki jong yak mat jong mi ben mi long uba kan re ki jing map e ki jong mi ngi kin pa to ya lama mi ngi kin pa bangin long sha kita ki khun ki bi ye mi kin ko pa ho oi kin pa om banga hi ngala i chwa mi om bangi ngi la i mi re de ma mi pa bala i chwa ngi ai bangin yo mat kita ki jing i ba ka jong mi kin pa ha ki jing im ka jong ngi ai kin ko pa kita ki khun ki bla sak ma no ki jong mi ki yo sngo ki jing khot i ki jong mi ki yo mat pa ki jing i ba ka jong mi kin ko pa begin yo wan pai pat shaki yeng ka jong mi kin pa ho oi kin pa nget skam bing im sha kita ki sngi ki ba e kin pa tu ai bor mi ngi ba kumba mi kular ka ketin ka jong mi om da ka buj om da ka bor ndai du min sim jong mi kin pa da sha kin pa de da ka min sim de da min sim jong mi kin pa e ka bang ni la ben job e ka pertai ho oi kin pa don rengkar rukin ko pa ba but ya ki tu ki papang ki bestam ki bedon hakani ki pertai kin pa mi i ba mitip iki hakano ga jaka ka baki don kin pa hakano ga jing thia pang ka baki don kin ko pa like galong haki yeng ki sem ki jong ki ni haki hospital ki ba pher kin pa mi la tip iki da ka kerteng ga jong ki tu isne mi da kti ka ba jingam snam ga jong mi men da pen khia pat iki kin pa ba ka bor ka jong mi kan yai pau ba kan yai ting shan kin ko pa ni tip kin pa ba mi long ma mi ti pa ba dang shong ka khet kin pa mi long ma mi ti pa berang sensyar kini pertai melong mamir kin ko pa ba bala benle ki kamba ki bakrau kin ko pa ni duai shme kini ka por kin ko pa mengi ia ka pertai ka mamta bun kin ko pa ki jing ki phalo kin pa bangi pet sau dong jong ka kin pa ho oi ha kini ka snong ka jongi ha kini ka jela ka jongi ha ka pertai kin ko pa mereka ri satla kin ko pa ni duai shme kin ko pa memang ai mami kita ka jing sok kin pa ko mami la kular kin ko pa ya kita ka jing sok ka jong mi kin pa mi ai hangi kin pa om ba kita ka pertai ka ai ndai dei mami pa ba ai hangi tu isnei mami menang ela mingi ka por baro kin ko pa bangi duai kita ka jing sok ka palat ik jing shampang ta pa kan ri jai ki donot ki mensim ki jongi bai ki jing mot ki jing perkhat ki jongi kin pa tu isnei mami men simti mami ngi we pi we kan ki por kin pa bai ki benta ka brang saru ngi shania ban IT po ki jing lam ki start ki jongi isnei ru kin ko pa ki badai tu shimi ki bam dei turang ikai beng nang ban pan ka ngamon ka khoi ki jongi da ka bami ma isibun ki dunai ki palat bami syam te pa ngapin sengosi ka mon ka khoi ki jongi na bai ki ni baro ngi dem ngo i pan kerpat beng ki priang do da ka jinget ha ka kerteng ka jong trai nang pen em jingi Jesus Christ balong ju menen mentawa shdo ki arta ki bam jukut ro amen ngi ai ka jung khublei ye phi miss Indalam Pyrtuh ha ka jingalam ka jong phi ha ka ba pule na ka tien ka jong blei baru ha ka jing dwai tu blei un kyrkhu bat un long lem ran kat bat phi ha ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong ukan ran ha ka jing pule ha ka kam ka jam ka jong phi bat ha ka gm ka jong phi ka ba man ka si man ka por ha ka ni ka por pan ngin poino sa ka ka banta jong ka jing shakri ka jongi ka bangin yo sngo ya ka khubo na ka tien ka jong blei lingba i Mrs. Dhar Mrs. Dhar na kalyang ka jingsang samla ngi pedang sngewbha phi ha ka ni ka por bangin da sngongu shibun ya phi ya ka jing lakloi ka jong phi ban pedang ya ka jing pen bai ka jongi nak banta ban sam ya ka khubo na ka tien ka jong blei ha ka ni ka jan mien bangi duai banak ba ka khubor ka ba phi phan ai hapreng jongi ha ka ni kanlong ka jing kyrkhu yangi iwei pai wei baro ki basngam ya ka khubor lingba jong phi Haga benengkong ngesngau ban ai ngu U Blei namar ba uladon lem don rengkat bat ngi kum ki khun samla ki jong ai ngu ru U Blei ba kum ke Jingiaseng samla
ngiyo ya kanikalat ban ya senglang ya ka kerteng ka baim ka jong u ho ngimla ban ya donlang ha ka ying ka jong u blei ngimla ban ya senglang rengkat lang baroh ha ka ying ka jong u nrei ka jingiaseng lang lengba kane ka YouTube channel jong ka balang ru kalong ka kyrkhu yang i baroh nga ai khu blei ru ya ka jingiaseng samla kabalakan mau ban ai benta lem yanga hagabakum kani kapor kublai shibon ka jing ai benta jong phi kalong shisha ka jing kyrkhu ya ka jing im ka jonga nginduai ba ublei unang yai don rengkat bat unang yai alam lenti yala ka jong ka jingiaseng samla bat nginduai ru ba ublei undon lem don rengkat bat ngi hagani kapor ha ka bangin ngap ya ka jingiaselok lang nagaketin ka jong u Hashwa bangin ya chakman tongin ya pai shu blei ha ke jing duai tongin ya duai ko kpa jungi ubah beneng kum ki khon samla ki jong me ngiwan ban pau hakmat ke khet ke jing isnei ke jong me ban ai ngo ya me ko pa be namar ba malayalam lenti ke jing im ke jongi meladon lam don rengkat bat ngi hakisngi ke bala lekno ke jing im ke jongi bat ngi ai ngo ru ya me try nagabentakan ni kapor kabakodor kabangyo banya senglang ya kekerteng kabaim ke jongme wat hapdeng ki jing ki jing khum ki jing penwit ki bangyo ki bangi mat hagini ki sngi ki bamenta hanrengi aingo pat ya metrai bangidang yo ya kalat kabalait lut ban ngap pat ban syakri lait lut ya kekerteng kabaim ke jongme trai jisu beet hagani kapor ngidon ya kabenta ban ngap pat ban ngau ya ke khubor ke jongme Meyo itrai yaki kum ki khon samla ki jongme ki bangidon hapdeng ki jing long ki bang ngimkot ya ka bor ban ngau tho bat ban shamphang ya ka jing shisha jong ka ktin ka jongme ngiduai bangi karpat imetrai ban sngewbha ban a yangi kata ka jing ngau tho ka jing shamphang khanang mangila ban yo mat shisha ya ka khubor ka bawan na ka khet ka jing isnei ka jongme hagani ka por trai ngaduai bamen isne ya ka bandon dam dan rengkat bat la ka jong ka syakri ka bame mala ibet ban penyeng hagani ka por me yo i la ka jong ka syakri ba kalong ka bapom kalong ka bathli bat ka basuda hanrai trai ka ni barok kalong tang ka jing pen ko ngu bangen le ya ka mon ka jong me namar ka ta ya rap kan pa ba i ba ka baki ai barok ki jing pen kre bakin long shisha ki bala penjanai na ka khet ka jing isnei ka jong me khnang bakan long ka jing kyrkhu bat ka jing mentoi na ka banta jong i baro ki bas ngau bat ki bas ngap ya ka dandam don rengkat bat ka por ka badang sa jong ka jing syakri ya ki ai baro ngi IT bat ngi bokti hakikti ki bas bon ki jong me ngau bat pediang ku pai ki jing duai ki jong i na bai ki ni baro ngi pan ha ka kerteng Jisu amen ka benta ka bangin ya pet langkum ka jingiaselok hagani ka por kalong na u JAKOB ka lenong ka benengkong ka khot ka besan kiktien ki baong kum ni henry lada unu ru na phi uduna ka jing stat tu unpan na U Blei uba ai kelut ya baro bat ubam keno ben ti un ai yakata hau ngan puli biang henry lada unu ru na phi uduna ka jing stat tu unpan na U Blei uba ai kelut ya baro bat ubam keno ben ti un ai yakata hau kabenta kabangi kwa ban pej lani kabang don kam ban pej hang ni kadai ka jing stat nginya pej ka kata ka jing stat balai ngidon kam yaka hakinu ki benta ngidon kam yakani ka jing stat nang nu ngin yo yakani ka jing stat bat kum nu ngin le nang bangin yo yaka ka jing stat kadai kata ka jing shamphang ka jing la ban bishar benya ngila ru ban ong bakadei ka jingla ban jit ya ka babha bat ru ban le ya kanu da ka ba pensyong nia bat ka ba pensyong nongrim para lok samla ha ka jing em ka jongi kum ki briu
U Blei ulabu renti ya ki benta lani kita ki kerdan ki bapher haka long briu jongi ki bangila ban ongkum ni ka benengkong ka jinglong khlung khana ka baar ka jinglong samla ka balai ka jinglong rangba bat ka basau ka dei ka jinglong temen nakini ki benta lani ki kerdan ki bapher ngila ban ong ba ka jinglong samla kadai ka benta ka badon kamtam yangi ngila ban kali balai ka jubab kalong namar ba ka por samla kadai ka benta pedeng jong ka long briu man briu jongi kumnu bangin yo ya ka lawai ka ba pernai ha ka jingim ka jongi kumnu bangin ngin yo ya ka lawai ka ba kemen ha ka jingim ka jongi kasyong kumnu ngi sandur ya kapor jong ka jinglong samla ka jongi dei hakani kapor jong ka jinglong samla bangila ban le shibon ki e kat ke bangi sngo kwa lani kat ke bangi thmu namar hakapor bangi dang samla ngilong ki briu ki bashat ki baklan bat bangi pura hakabor met ka jongi kadon ka jingong hakaktin nongwei ka boong kumni. The period of youth is the best period in person's life. What you can do in this period, you cannot do either before or after it. Ngan ong biang, the period of youth is the best period in person's life. What you can do in this period, you cannot do either before or after it. Kata kadai ka jing shisha kabang yui hakapor jong ka jinglong samla. Tihan rai nginam dei ruban kelet pat badai hakakum kani kapor jong ka jinglong samla bakum ki briu ngidon shibon ki jing telon ngidon shibon ki jing duna bat ki jing sya yalam bakla. Kum ki samla kristan ngiem hakani kaperthei ngihap ban ya kendo shibon ki jing ki jing yele bat ki jing syak pensoi nginam la ban kiar na kini namar ngin hap ban ya yait rengkat bat ki tila dangila senjor haka long briu man briu ka jongi ngin syak jom bat kita ki jing jenjar lani ki jing pensoi kila ban penjot wat ya ka jing ka jongi bat bakila ru ban pen bakla wat ya ki jing mut ki jing perkhan tin nagatakadaw barabor ngidey banlong ki bastat ki banang ban husyar kanang bangin light na ki bor jong ka jingdum kaktin U Blei haka kitab ki proverb kalanong ka basaw ka khot ka bahnyo ka ongkum ni ka jing stat kalong ka bakongsan tuyo ti ya ka jing stat bat da ki e baro ki ba medon tuyo ya ka jing shampang. Shu haka kitab jong ki proverb hi kalanong ka bakhan riu ka khot ka bakhan riu ka penken mau kum ni yangi. Kat nu ka khambaha ban yo ya ka jing start ban ya ka ksyar. Bat ka ba yo ya ka jing shampang ka kham dei ban jit ban ya ka rupa. Nangta ladangi pet shu haka kitab jong Ecclesiastes kalanong ka bakhandai ka khot ka bakhan riu bat ka bakhat pra kaya thu kumni la ka jing start ban ya ka bor la ka jing start ban ya kitiar ya pom nang ni ngila ban sngo thu ba ka jing kyrkhu ka babhatam ha ka jing im ka jungi ka dei ka jing start ngin ya pet menta hakino ki benta ngidon kam ya ka ni ka jing start ka benengkong ngidon kam ya ke jing start ha ki jing puli ki jongi baroh nangi ki bapuli ngidon kam ban yo ya ke jing start kanang bangila ban job namar ngi snong thu ba ka jing nang jing tip kadai ka basandur ya ka long briu man briu jongi kumta ka long ka badon kam bangin yo ya ke jing start kanang bangila ban yo ya ke jing job bat bangila ban pen urlong ya ki jing thmu ha ka jing im ka jongi ka baar ngidon kam ban yo ya ka jing start ha ki tin ki bangi keren ka kitab ki proverb kalanong ka bakhat san ka khot ka baar
ko ong kum ni uthlit jong ubastat ukran bet ya ka jingtem henrei ka shintur jong ki babit ka the no ya ka jingbit hagad khot ka basaw ko ong kum ni uthlit ubakhya ulong udeng ka jingim henrei ka jing mutlap haung ka long ka bapenjot mensim kum ki samla kristan tongin kan mau ya kani bakanu kanu ka kaktin kaba mi no nakashintur ka jongi kanum kut tang hangi henrei kan kta ya kita ki bayo sngo ya ka ngin kan mau ban te lakam ya uthlit da kabangin persyang ban penmi nakashintur jongi ya kiktin kibabha kiktin kiba la bantei iwei ya iwei kikentin kiba ai mensim badru kiba ai jingkermen ngin duwai bat ngin panbor na U Blei bo unya lam yangi un ai hangi ya ka jingstat kumnu ban keren knang bangin la ban long shisha kata ka jingshai lani ka nuksa naga banta jong kiwei kaktin jong U Blei hakashiti upol syaki kolasai kalenong ka basaw ka khot ka ban riu kaya thu kum ni yangi ai baka jingkren jong phi halakasngi kanlong ka bajali jaum bala pentiang da kamelu ba phinyo tip kumnu phidei ban pen phai ktin ha uwei ba uwei baroh syu ha JAKOB kalenong ka balai ka khot ka ba khat lai ka ong kum ni uei ubastat bat ubasyampang hapdeng jong phi to unda pen pau ya ki jinglong babha jong u ya kita ki jingle jong u da ka jingjam nut ka jingstat haba ki jing pusan ha ka do nut jongi ki don barabor lani ki thau barabor ya ka babha kita ki jing pusan ki pauru hakiktin ki bang mi syabar ha kadur ka babha bat kani kan wanra shisha lani ka la ban pen I shisha bangi dei shisha kita ki sakhi bat ki nongbut ki jong U Jesu Kris ladang ilala ban le kumta ngila shisha ban wanra ka jing kyrkhu om tang yaladi shimen henrei wat yaki weiru ki badon saudong saukun jongi kum ki khon samla lani kum ki khon samla kristan kadon kamru yangi bangin bot yaki nuksa jong U Jesu hi ladangi phai shaga gospel ka jong U lokas kalanong ka baar ka khot ka basaw pho kaya thu kum ni yangi ti uta ukhna ka bamut U Jesu ulanang san ulanang kraw boru hakamensim bat la pendap ya U da ka jing start bat ka jing ai U Blei kaladon hau kabalai ngidon kam ban yo ya ka jing start hakayat hakayeng hakashong kasa lani kabangila ban ong haka imlang kasa lang kaba ngihap ban yat man la kasngi ka jing im ka jongi kum ki samla ki ba im hakani ka juk ka bambenta ngilong ki ba don bok shisha namar bang yui ba ya ka jing roistet haka science bat ka technology bat ka jing roy haki media lani kata ka social media ka bangila ban ong ka bangimla banda ka bangimda snowdon kam banjer lani ban batay namar baroh nangingitip ban ngisngow thu ya kani baka jing don jong kani ka social media kalong shisha kabawan ra ki jing bentoy ki babon yangi kalong ru kabawan ra ka jing pensuk yangi haki babon ki benta henrei ngin om klet padde baka neru kawan ra shibon ki ki balong persya ha kabaya dei bat karukom im ka jongi bat don ru ki balong persya ya karukom hikai kristan kalong ka ba adok kata bangin ya le yakin ki bor jing sniu jongka namar kata kum ki samla ngidon kam ban yo ya ka jing start knang bangila ban long ki bala ban pikir lani bangila ban long ki ba adekar ha ka ban pendon kam ya ka
kenang banginam syak job haka. Ladangi pai sya kaktian ka jong U Blei haka shithi upol shikinong Ephesus kalanong ka ban riu ka khot ka bakhat ar ka ongkum ni. Namba ka jingyale jongi kamlong ya ka snam bat ya ka do henrei ya ki hima ya ki bor ya ki nong sanchar perthei jong kani ka jingdum. Sasisien ngan ong biang ngan puli biang naba ka jingyale jongi kamlong ya ka snam bat ka do henrei ya ki hima ya ki bor ya ki nong sanchar perthei jong kani ka jingdum. Nang no ngin yo ya kani ka jing start ngin yo ya ka jing start na U Blei ken ubalakular ban ai keloj habaro. Kumno ngin le ban yo ya kani ka jing start ngin ya pet menta ya ka nuksa jong U Solomon. Kumno U Solomon ule ban yo ya ka jing start. Baroh nangi ngitip ya ka jing thu khana syapang U Solomon bat baroh ngitip ru ba U Solomon udai ubreu ubastan. U Solomon udai ubreu ubastan, U Blei ula ai ha u amtang ya ka jing stan, nrei u ai ru ha u ya ka jing syampang. Kumno U Blei u ai ha U Solomon ya kata ka jing stan. U Blei u ai ha U Solomon ya ka ni ka jing stan da ka ba ule ya kini harum. Ka benengkong U Solomon u it ya U Blei. Ya kan ni ka jing shisha ngin lap na ka kitab ka benengkong jong kisim ka lenong ka balai ka khot ka balai ka ongkum ni U Solomon ula it ya U Trai u dayat haki an U David u kpa jong u ka proverb ka lenong ka ba nengkong ka khot ka ba nyo ka pen kan mau yang ikum ni ka jing Sept ya U Trai ka long ka jing sedang ka jing tim. U Solomon namar ba udai ubriu uba Septing uba it ya U Blei ula pau ha u hakadur jong ka jing po sniu bat ula keli ha u ka ka ba mekwa ladangin pai sya ka kitab ka benengkong jong kisim ka lenong ka balai ka khot ka basan ka ya thu kum ni yangi topan ka ngan ai hame U Solomon ula jubab tu ai hala U Syakri namar kata kadok nut kabasngau thu ya kani ngin lap na ka shithi na ka kitab ka benengkong jong kisim ka lenong ka balai ka khot ka bakhandai. U Blei ula ai shisha ha U Solomon ya kita ki jingpan jong u bat uda pen kraw ru ya ngiru namar kata la ngin yet ya ladi la ngila it ne ngila Septing ne em ya U Blei lada ngila it bat ngila Septing ya U Blei bat lada ngila wat shua ya kahima ka jong u klempep U Blei un ai hangi ya ka jing start bat ya ka jing syampang kabaar ka ba U Solomon ule kalong ba uyat kat kum ki an ukpa jong u kani ngin lap nakatu ka benta ka ba ngila kadaw meneh na syakman kata na ka kitab ka benengkong jong kisim ka lenong ka balai ka khot ka balai kalong ka basisya bangi day ban ko ngu ya laki jong ki kimi ki kpa habangi ko ngu ya laki kimi ki kpa ngiyo iki kyrkhu kaktin ka jong U Blei ha ka shithi upol syakinong Ephesus ka lenong ka ban riu ka khot ka bakhandai ka pen scam ya kani ka jing ong ba ngidon kam ban ko ngu ya ki kimi ki kpa kumni phi ki khun tu ko ngu ya laki kimi ki kpa ha U Trai namar kani kalong kabadai ken kumju ru na kasithi upol hi syaki kolosai pede kalenong kabalai ka khot ka ba arpho ka ongkum ni ko ki khun tu ko ngu ya laki kimi ki kpa ha ki baroh namar kani kalong ka ba pen sngewbha ya U Trai kumta ha ka bakut para samla Sngi U baladangilanang ban ya U Blei dala ka do nut baroh ban wat shwa ya ka hima ka jong u bat ban pediang ru ya U mensim bakhut U Blei un kyrkhu shisha yangi ha ka bangin yo ya ka jing start bat ka jing syampang
Knang bangila ban yaksat yakani ke jing em batru bangila ban job yaki jing yaki jingele jong ke jing em. Kom ki samla ki badai ban yat lani ki badai ban em hakini ki sngi ki bambenta ki bakat syabangi pai ngiyo itang ki jing suda ki bateng-teng ki penok mensim yangi bateng-teng ki penduk jingkermen yangi khamtam habangi yo bakal lawai ke jongi kum ke bomdon jingkermen henrei to ngin ken mau ba kum ki khon ki jong U Blei ba U Blei unam eno yangi henrei pensyat bor yangi yalam lenti yangi haga jing em ke jongi ke baman la kesngi hooi daladi nginam la ban yo ya kata ke jing start ba ke jing syampang kum ta ka don kam yangi ban pan na U Blei ngin pan lengba ki jing duai ki jongi namar ke jing duai ka long tang maka ka lat ka babhatam ka bangin yo ya ke jing bat scam ka bananeng U Blei ulakular bandon rengkat bat ni bat ya kani ke jing shisha ngin yo haga gospel ke jong Mathias ka lenong ka ba arpo pra ka de khot ka ba arpo ka ba ongkum ni hakmi ru ngalong rengkat bat pi halaka sngi hadu ka ba wai no ka perthei kumta sa shisin kum ki samla kristan to ngin kan mau bat sngo thu balang bangidon kam shisha banyo ya ka jing start bat ya ka jing syampang khnang bangila ban yaksat ya ka jing em ka badairu ka jing ya lenti pilgrim ka jongi hasla jong kene ka perthei ngin khuslai bat ngin perkhat khuslai kumno ngin yo ya kata ka jing start namar ka ktien U Blei kala pen scam ya kani kumni lada uno ru na pi uduna ka jing start to pan na U Blei uba ai kelut ya baroh bat ubam keno ben ti ai ya kata hau U Blei na kabenta kaburom ka jong U amen tongin ya pendam sasisien hagi jing duai sasisien pat trai beit kum ki khon samla ki jong mi ngiwan ya kaban ai ngu ya mi ko pa beit namar ba meladon lem don rengkat bat ngi hagani ka jingiaseng ka jong ngi bat ngi ai ngu ru ya mi trai na kabenta kani ka khubor ka ba me ai ngi ba kum ki khon ki jong mi ki badai ban yat ya ka jing yat lenti ka jongi hasla jong ka khndo ngi don kam ban yo ya ka jing start bat ya ka jing syampang namar ngi sngo thu trai ba kum ki samla ngin ya kendo shibon ki ding penkyang ha ka jing em ka jongi bat lada ngim scam ha ka jing mut ki jing perkhan lada ngim yo ya ka jing start ya ka jing syampang ngin kelon bat ngila ban jot kan ko pa beit haga jing em ka jongi namar kata ngi duai ya me kan ko pa beit ba men kyrkhu yo usamba jong ka ktien ka jong me ba unyo ban man bha kar hai haga jing em ka jongi ba unyo ban seiso bat bangila ban sngo thu bangi don kam ban wat ya me haman laki por jong ka jing em ka jongi tribe it ngi duai bat ngi kerpat ya me ba men nang isnei ya ka banang ya lam lenti ya la ka jong ka jingiaseng samla trai nang pensan kan ko pa beit menginang la ban long ki khon ki jong me ki bala ban long ka jing shai ki bala ban yeng ban sakhi ya me hagani ka perthei ka bakan riang bat ka ba mutlam don dem don rengkat bat kinong kit kam ka jong ka bakinang la ban pentelon ya ka kam ka jong me bakinang la ban penyari kita lai jong ka yeng jan ka jong me bat kinang la ru atrai jisu beit ban kring bat ban yalam ki khon samla ki jong me syakamon ka bakhot ka jong me ho oi da ki breu kalong haga jing persang breu ka jongi kalong ka ba han rengi sngo thu ba haba me madon rengkat bat ngi me yalam yangi ki e baro kin long ki bajom namar kata to nang yalam bat to nang iptin lenti haki sngi ka jing em ka jongi sngo bat pediang ko pai ki jing duai bat ki jing khot kerpat ki jongi nabai kini baro ngi pan bat ngi pediang ru haga kerteng jisu balong trai bat unong pen em jongi menta bat shu ki bom jukut ru amen ngi ai ka jung kuble ya pi Mrs. H Dhar nagabanta ka tu ko khubor ka ba koridor ka jong pi ka ba penkan ma ngi shapang ka jingstan ba pila pensa khiru ya ki brieu
nakaktian ka jong Blei ya ki ba U Blei ula penkop ya ki dagabor jong ka jingstan ba ngingej ba ka jingstan ka long ka jing ai ka ba kodor ka ba U Blei U ai ha ka jing em jongi iwei pe khublei shibun message Dhar nak benta ka tu ka khubor ka ba kodor ka jong pli bat tu U Blei unong lem ron kan ba ka jing em ka jong pi ba khamtam ba pinang la ba nang yai shakri ya ka kam ka jong ukan rat na ka ka por sak wei pan hakni ka por ngin yo ya ka ban lum no ya ka jing aingu bat hadin bala de ban lum ya ka jing aingu ngin sayo ya ka ban pen kantang ya ki jing aingu tungin ya pen kantang ya ki jing aingu hakni ka por tungin duai sesisian par Blei khupa jungi bahabneng ni wan ya ka ban phai shame hakani ka por jongani ka jing sakri ka jongi ban aingu ime kanran ka ban ta ki eke baroh ki bamela long lem ron kat bangi bat hapdeng jongani ka jing sakri kanran ni wan ra ru ya ki jing ai ki jongi ki balong ki jing ai ki baret habayo nujor ba ka jing kyrkhu ki ba khrau tam ki jongbe ni duai ya ka ba men kyrkhu ki jing ai ki jongi atra ai ba kin long ki ba ler kam hakmat ka buram ka jongme atra ba kum ka Jingiaseng Samla ngi nang la ban penyar ya ka kam ka jongme na koi ka pos koi pan ba khamtam atra ba ka kerteng ka ba im ka jongme ngi nang la banang kentiu na koi ka kerdan skoi pan ba ka lama ka gospel ka jongme atra kanyang haki benta ki ba shalor isne ya ka benta isne atra ka ba men long lem ron kat ban ngi hakani ka por hi barok ko bai ba ki jing em jongi ki barang sa Priang ki jingkar pan, ingu ngidam ki pan kerpan hakatang tuan penim jingi Jesus Christ menta basudu ki bom jukut ru. Amen. Nila poi sa ka benta ya ka ban penwai no jong ka jing sakri ka jongi hakani ka por, wengi sngo ya ka ban ai kublei ya ki nong shem benta baroh ki balai pendep ila ki jong ki benta ki jong ki banginget bagani ka jing sakri ka jongi kalalong ka jing kyrkhu na ka benta jong pi baroh iwei pawei ki ba pei ki ba khmi lingba kani ka channel ngenya penwai no ya ka jing sakri ka jongi hakani ka por da ka bangenya shem mentalang na ka jing rai ka ba nreus pa arpuwei ka jing rai ka ba nreus pa arpuwei ngakwa banlong usipai hapo kalamali ngan ko ngo sim yu jisu U Trai ubahakli ngan shem ka jingkieng atyar bala banda yanga bangan yo long si arta usipai ubabha trai babha tu song bat nga kat barhem kathuma ondawai hari jingsai ngan song halakarta hadin bala deb banwai kani ka jingrai nga karpat iwei na kirangba jong ka balang jongi Mr. JN Nonglait ben sngewbha ban pelat yangi da ka jingkyrkhu penwai kum tu ter baroh laitli ki khon lamba ka chorus ka jingrai ka ba nrius pa arpuwai ngakwa ban long u shi pai hapo kalamali ngan ko ngus im yu jisu U Trai ubahakli ngan shim ka jingking atyar bala banda yanga bangan yo long shi arta usipai ubabha Trai babha tu shong bat nga kat barhem kathuma ondawai hakari jingshai ngan shong halakarta karhem jur katma menta upaman upenjot ki sumba me ding jong u ki thau shanga batlot ngan king kasti ka jinget ka wat lam u men sim ka jing da kli bat shadem ka hok bat jing pen im Trai babha tu shong bat nga kat barhem kathuma ondawai
wai hakari jing shai ngan shong halakarta kat baka nang jur katma tulong kajakari ai borya nga ban yai ne ban yeng ru klem da ki ti on da kut ka jing let ka jing im ru la wai ngan yo shong thach chi ju nom hari ka jing suk jai trai ba bha tu shong bat nga kat bar hem ka thu ma on da wai hakari jing shai ngan shong halakarta. Hakabuai no lembaga ni jing syakri ke jing U Blei hakani ga janmit ke bamta ni kerpat khamat jame sne men kyrkhu ke baroh ki mela pendep lembaga khobor lembaga syakri jame la phla khamat jungi hakani janmit tisne men pelait ro U Blei ringkat per ke jing kyrkhu jame daga jing IA per perhai jong trai ne penim jing Jesus Christ ke jing I jong Blei pa na bom jukut segi bom jukut lembat selok pentingan ban saj bor ke jong men sima khoj to ai ber ke jing kyrkhu la U Blei ke long ringkat pat ngi ko be yang hene ke por ringkat kita ki bangeit ki ba syakri ki papen buram ki ba yaro ya ke kerteng ke jame kebran hakane ka ri khasi jantia bar hak leng ke perthai rum jo nadu menta sur ki bam jo kodru amen.